Hadin ke jing ot jing nam jing kinong rep halor ke jing penslam jong ke sorkar jela ban pelat ye kilat jing yarap she kinong rep ke belasyak penjot no ye kilingkha rep bat kumju ke jing thung jing tep haki bor jong ke mariang. Na kaliang jong ke Hill Farmers Union HFU kalale ikendu iki he officer katanat revenue banya keren halor kini kamat ha kabalalap ru bekidon kinong rep ki bempat yo iki jing yarap wat hadin naisnem. Habakren hagilak pathai kubor u Presiden ke HFU Sengkemi u bak Commander Shang Pliang. Ulong bahadin ke jingya keren bat jingya mer jingmut bat ki he officer las ngau thu begidon shibun ki benta baka sorkar kahap ban penbiang kamtam hakabede baki kot kisla ban yat kat kum karukom badai ban le bat kum juru baka don kam ya ke jing menjur jong ka State Executive Committee hashwa ban pa shikidisi bikin pelat ya kepisah. Kumta ke HFU ke kentu juri ke sorkar bakan penkloy ban penbiangi ki kot kisla kat kum ke jingdon kam ke office bat kum ju ke State Executive Committee baka day ban syong woodwood kenang ba enla ban pelat nyok kam kloy ye ke jingerap shi kenong rep hakeleng ke jela kenang bakani kan long shisha ke jingerap ye kenong rep bala syakta hakibor kamariang. Lengba kani ka kubor mentah ni don ni kubor ban pha sha kinong rep hakabede bat ka relief lane ka jing ai na ka benta ka jing penjulor jong ki bor mariang te ni sukwa ban petip ya fi banak liang jong ni kum ka seng Hill Farmer Union rengkat barbak jon nak liang jong ni la budin ya ki babun ki relief nang kabamut ya ki badai ban ai jing yarap shi kinong rep halor ka jing sha penjulor jong ka bor mariang la kalong kajing silai la kalau kajing tua bat kumta terter te kawai bangilap kalong ba kum kanuksa kadon kawai ka file ka badai na southwest ka ba don kajing jia silai nado kajing penjulor ki marep nado usnem arhaja puar te henrei hadu menta kinorep ki keli yangi kum kaseng ba balain padyo tenagling jungi ban pensyaya kene ngila wan ye kendo bat ka department hapo ka revenue department bangila check ye file bat hoi kalong sisya ka jing slam ka bakraw bat abangi keli ki ong bakiran bun ki prosedur ki bari ban bot na kamentagan ni bat sakawai ka baar kalong ba syua ban ai ka ni ka jing yarap haban syong daga State Executive Committee ten nagaling jungi kum kaseng ni don ban ai ka jing kentu ye ka sorkar ba habadon kum kini ki jing jia ka dei ban penkloy ban penbiang ye ki kot kisla ye ki jing don kam bat ka baar kalong ba ni kenturu ba ka State Executive Committee kadiban syong long nok kadiban syong marmar kenang ba katu ka jing yarap kan pois kinong rap namar ni sungthu ba lemda ka State Executive Committee ka pelaj lane ka pas ye kita ka pisah ka badiban ai onom la ban pha she DC na ka benta ban ai kinong rap tingidon ka we ngidon artli ka jing kerpan ka banengkong ban state ye ha ka ba pendep ye ki prosedur ki jing don kam kum ka office bat ka baar nak kamtaban syong kam kloy ye ka State Executive Committee kenang ba kajing ai jing rap kinong rap kanong ka ba kloy te nak menta kinong rap nak leng jungi kum kaseng nim sim la syong pliti ring nang yai budin nak kapor te nak leng jungi rungim don banong ring tang bangin syu up bat men penbor ka sokar ba kan penkloy ye kini jing rap sya kinong rap namar kam dei tang syamo kurwat kidon bun teli ki jeka jing jia pasya penjulor mariang dan rei kislam kaju te sa sisin sa ngisuban ai kublai pi kinong rap batungin nang ya trailang nak benta kabit kabiang cu kinong rap haga jalahi barak kuwai kublai sibun toh nakaliang jangiru kum ki khot jangkan ka Hill Farmers Union apo ka tika dong ka area rang belang makrwat ngi leh kenu ya sibun ki jinge hakba kinong rap ki syakta hakini ka jing penjulor kamariang na dusnem arjar puar ndai hadu mentaru tempat yo ngila budin ya kene ka file la jan license sosin ndai sisin bawan sisin di om tin device bing ka rates te ngila ya app kinorap jungi kila ya app dia di akau ndai hadu mentaru tempat poi te ngewan bud sisin ru yang bangin syong ya taka komiti wan mesa sisin ru ngin syong bing taka executive committee te hadu mentaru tempat syong te ki na kelin juti ikong ba syong for revenue la ai ka jingkular ba in saya syong no let's say how ni very much tindak kalian jungi kentu ba kini ki jingarap jo kinong rap ki balong emergency ki dei ban poi sha kinong rap hakapor ba kam biang dei bakan persakut arsenal mai snam lano kin pen bahai ki jakarep ki jongki lada arsenal mai snam
pina keling sorkar kan sa shim ya kini ki senjam ad ajing arab tentang kata